Hani ka por mentanga ai kumlei fi we pui baro sa isien pat. Aga kerteng u Jesus Christ, ka kerteng ka batiang tam halor gi kerteng baro. Baka kerteng ka banan bor tam halor gi kerteng baro. Ka kerteng ka baim na bom jikut shabom jikut ka kerteng ba long unmatch. Baka nono ka kerteng. Ba ngaingo u blei ba haga ka kerteng u Jesus ngawan shapi haga ka sngi. Baka da ngait ru baka ka khubor haga ka step ka monta ka trial abo ka da anut jonga. Kung magalong jingker ko yung akan long jingker ko yung piro. Parang ngay, pinsya skor, pinay ka por ka jong fi, pinsya skor sipang yung nagkaktiyan ka jong play. Parang ngay, utrain ka ko yung jingim ka jong fi. Hanggang ka por ka bamanta nga kwa ban kren ni ka yung subject. Pagkata ka lang, u Jisu namar ba ui no yung ka beneng. U Jisu namar ba ui no yung ka beneng. Pagkata ka lang ka jingkalipat, habang iit yung Jisu, hatong ikloy na eman iit ka pertay. Habang iit yung Jisu, hatong ngilong na em kibakloy, ban iit no yung ka pertay. But ngayon kidon sibon kibriw, haga Bible, yung ka ba, haba kikila, yo yung try ka jim ka jongki, kikloy ban iit no, yung ka tiki iit yung ka pertay. Uy na kita ngayon, Baudew Elisha hadian mulai kendo yo Elijah kat baudang luar kat baudang tray kata kalengka udah buat no yo Elijah bauda penyap ru itaki sijor kita ki masih ke jong o ba udah penkut no asdan hang tahi ya kata ka jing tray ke jong o ya ka ba ujit bat ubut no asdan yo Elijah na do kata kesni bat uklam kencho kumno ba unbam kumno ba undi lane uklam mudur ya kita ki lene uklam ken jingken shwa bu unbut ya Elijah namar bu usno baka dan ke jingkhat u la ka tip ya ka banja ka jing jo u shong da ne gawai ai bangan chuli do kimi kpa but ngangai be la da kimi kpa kim sharu nai wong jisin ngal arai ban but ngan but ba udah but si sha ya u Elijah bangi ya ka success story mo ya kata ka jing sekri ka ba job ke jong Elisha namar ba ukloy ban no ya kita ki jong ko perthai ya ki bakin jado ya kita ki ba habula yo ene ke jingkhat usngo be kan ka long kam don kam ban ya ki wat ki jing tre ki jong oru wa ki masi ki jong wat ki yeng kesam ki kimi ki pa ukloy ban no but namar ba no ngasno ba blai udah pendan buram kerpang ya u Elisha kajingkot kajong Elisha ka degal nong ba kendai ka kitab beneng kong jagi sem pin pe yang to finei kumno ba u Elisha habo ya kendo you Elijah kumta ula no ya ka kajing trai jong u baro bat ula bot no ya u Elijah bo la shakriru ya Elijah ro blay do pendon buram si saya u Elisha bat ka jing pen slek mo ka ba arsya ani kata ka jing ai ka ba arsya kajong ublay kalawan ha kajing kajong u Elisha u yo tang sisa Henry u Elisha u yo ka arsha balay bo yo ka arsha namar unut ban kendo yagi ai jong ne ka perthai namar ba u kendo tading ta bo blay upenon buram arsha ya u Elisha barabang Petru ya kajing kajong Petros bagini ki senran haba ki ya kendo ya Jisu pada bau Jisu kat wang Petros buat na yang manadum na kasngian pelongi mau nong tong beriau but u Petros uklam ken jingkan haga taga por uklam bu jikeliru nle kumno ngan im kumno mono ben sai nga na yang kasam ko jonga usu buat la ka buat bet na mar bu yo snow ya kan ga jingkat but yang ta ubut la ka buat bet na mar bu yo snow ya kan ga jingkat uklam perkat dak baun bam dak baun di dak baun kop ya ka jingim ka jo ading na maru Petros udan la ka jong ka family udan ka kiau udan ka tengah ba uklam perkat un besa kom no ila ka jong ka ieng ka sam le bu osngo ini ka jingkat bran ula kongo bat bran he ula but ya Jesus Christ men pe Matius kiwi da ki don lagi jong ki kam henry ki labut ya Jesus haba ula kat ki klem pen up yo Jisu ki klam ong up nganda perkat chwa ki klam ong up nginda kenjing kenjwa ane liyo shwa ka jing bit no em
haba kila osngo bran kilabut yu try but haba kilabut yu try ngiu bau Jisu udah penon buram yaki hadu kata-kata baru orang mapi ki khat arngot pin ya bishar ki khat arjat ki Israel berkat hadu kata bagi mo bau try udah penon kambor ba yu Petros bau udah penon buram sisa yu Petros aga ji shikri ke jango aga banding kong uyalap lai hajar kita ki mensim ki kala ka bamot balai namar ba ula penon buram ya ke jingkhat Kula ban ino agi jangan ka perthai. Namar bula Shem ya Jesus Christ. But kata ka jingi Shem kam dai ka bushia Shem re udah shot jingit yu tarai. Ba ula ut si saya Jesus Christ. But aga bakat do Jesus ru kli Petros om iet na mi nga hadu laisian. Baru Petros om nga iet ya me. U iet ya Jesus. U Petros u iet ya Jesus. Madeng ta bau try Jesus udah peslek kerpang yu Petros. But haba uyalap lai hajar haka round menengkong haka round ke arsin uyalap adu san hajar ki kala ke bot kita ki mensim ki bakodor pak judon kum kata mo haka jing sedang jo jing syakri kalau enggak beri kum baju snow ni Jisu ki beri kum pak tips bang ni Jisu untuk haba uyalap petros mensim ko utrai don bor ki beri ki kala ke bot ana snow bang men perkat yang ni kawai ba haba fi kloi ban no ya kan ke perthai namar bapi iet yu trai fi kloi ban no ya kan ke perthai utrai am menon buram ya fi but kan mar ni kawai Jisu namar bu iet yangi u iet no ka beneng baga babel ka ongi kata le fi pulina Filipi gal nong ba ar khot ba khandai spot terang to fi baga khin jong blai ka ong naba kum tate u blai u la kentiu ya u baula ai ya kata ke kerteng ke bahalor ke kerteng baro bahaga kerteng u Jisu ikot siu baro kinam krop baro kita likin pala bagata ke ke jing shisha ba namar ba u Jisu kloi ban no ya kata ke beneng u kloi ban wan sing ke no namar ba u it la kentiu ya u bat ngasngo ka ne ke poru la fi kloi ban no ya kan ke perthai iki jing suko bahaga jongka iki jingle ke jongka iki jinglong ke jongka iki jingmelin ke jongka but ya ketiki rukom jongka perthai la da fi kloi ban no ya kan ke perthai namar ba pi ya Jesus Christ utraun kan tiu ya ke jingim ke jong fi utraun ra un kerku ya fi un pensle fi un penan kam ya fi na ka manta ka boram ke jong o mga pa ban o fi ke sngi ke pamenta la da fla penan boram yu blai but ya kata ke jingkhat ke jong o but namar ba pi yu try un ketiu fi ka babel ka krenchai kata naga sam ka ba khandai puai ke ni ka khat ka ba khat sao ka ongom ni ka khin ka jong play namar ba fi la bu no ya kata ka jing ke jong fi ha u kum tau traun pen ya fi o ketiu ya fi namar ba fi la itu ya ka kerteng ke jong u namar ba la bu no ya ka jing hanga kamu utau brio ulabu no ya ka jingit ke jengmu how try tu ngan penem ya pulih kena ke ketien bat uang dengan kentiu sejrong ya namar ula itu ya ke kerteng jonga tandai tanga kwa ba dong fi kena ke singiam namar ba lapu no ya ke jingit ke jong fi how try la the no ya ke jingit ke jong fi how try penem ya fi ka ba ar kalong lada pila itu ya ke kerteng ke jong try tikina baik kan dan ke jing kentiu ke jing ke jong fi try penan buram baik ke jing ke jong fi tandai tanga ne ke singa I mean sim ya fi ya ka ba kumbau try u yang i u no ya ka perthai kadai ya piru ban no igiru kom jo ka perthai nai ke bishni nai ke ya pihun nai ya ke tin si nai ke tin sang nai de ke tin ke baklam akor nai ke de jing ke baklam akor nai shu ka mo kata ka auria ka tanglang ka khalai ka thok ka syukur kaya kai kentai gele sangsi para kentai ne sangsi para sinrang ika bukum kita gi agi namar kataan ka kutno ang ne perthai pat kampoi sa beneng but kan kut pat haka jing susi de kata ka de ka jing shisha tading ta kwa aban ong ifi ka ne ka ski ka bamenta
ba ki jong perthai kut na wat ki jing tem ki jing pot ki jing subha ki jing rwa ki jing cha jong perthai baro kan kut ang ni bat kanom dan ru ka jing kentiu kanom dan ru ka jing punan buram henry tang kata ka jing ja buram sudah kanon ka jing le ranya ka sngi jong ka jing bisa tadi yang ta mabi ju try ro kita ki baro wala ba ka man sim jong pi kan sobang ki jong ne ka perthai wala ba ka man sim jong pi kan sngu tanat ne kan kende ya ki jong ne ka perthai Andrei ki badai ki jong tra ai ba man sim jong fi kan sobang man pule ka ktien ban duai ai ba man sim jong fi kan sobang ban trei hok ka kam ka bau blai ai fi ba fin train do ka tonot fin train do ka man sim ya kata ka jing sakri bau blai ai fi fin train do ka man sim ada blai la khot fi long nong duai ai ba fin duai na do ka tonot na do ka man sim ba fin nam sange no ban duai na maru blai la khot fi na ka ne ka jing sakri but la daw try la khot ya piru ban long nong ya lap ya gospel ya lap ya ktien ga jong blai le ya lap ga jingem ga jong pi ya lap ga nuksa ga jong pi ya lap ga ktien ga jong pi ba ki breu ki pet am ya pi ki ni i bet ya jisu de atu ngilong em ga jing bi ga jong kris ne kom no na sma perthai na daga ta atu ngilong em ga ta shiti ga jong kris aji kala nya ga ta ngong ba dan sautli ki gospel pat ga gospel ka basan kadai mapi ka gospel ka basan kadai mapi namar hakini ki sautli ki gospel ki debi ki kerteng ki jong breu Matthews Marcos Lucas but Yohanes ga gospel ka basan pa ai bakan dai mapi baki breu kin pule ki im ki jong pi pat ki breu kin wan cha Jesus Christ pilong ka city ki jong trai pilong ka gospel ka jong Jesus Christ rein ta ad pilong ki nong ki im ki jong trai Bakal berfidan dengan ini percaya, belajing mut pen syakri bi utrai. Kumba u Elisha ula syakri u Elijah ula syakri u belai de hadian. Kumba u Petrus ula but ula syakri u Jesus Christ. But ula syakri shisha ya kata gospel ani kajing penan buram ka balap palat. Ding tau try khot yapi. Baru khot yapi namar ba kwa penan buram yapi. Ukot yapi namar ba kwa ben kentiu yapi. Ukot ipi na marukwa ben penpau ilaga jong ka bor bat kupurom haga jing jong pi knang baka perthai ka diu bo blai wem bar bo blai long ba sisa tara langi long gi bakam ka da perthai ka nong ba u blai long bakam ka da bagi im ga jing im ga sisa ka jing im ka bangi plage bang u jisu long pleng u jisu im ding ta la vidi gi drugs ka kiat ni no jing di buat ye no e ga ne ngai tu try no ai bor fi ban ngai nganget pihak ban rai pihak ban yakun da ka bor ka jong blai ka bor la jong finom la duai ya utrai man la ka sni bara fi duai bat yai duai ngatip bagani ka perthai eg hab e no ya fi kani ka perthai ka haban isi no ya fi baganom ibang syu ya fi piru finom ibang syu ya ka baga perthai ro ganom ibang syu ya fi ine duai kani ka por ka mata nganget try ker ku fi ine duai hallelujah try ni ka por ngawan ko kana ban duai nam na ni kon jome man ai bor ki ko try jisu bagi nangla ban shakri ban yaro ban pen kraw ya ka kerteng jom me de blai ju ki kamba kraw lam dan ke gi mamla namar hame try ki baro ki long ki bala ngaduai ngada nget ko kana me pen slek ni ki kon jome baba bagi eat ya me try gin eat no ik percay ko mamla eat ki mla eat na wat ya ka beneng ko ni kon jome pendon boram ki ko try kentiu ki ko ki ko try bagi ni isi ik percay ki isi ki agar tengok jisu ngaduai amen Try na kerkui fi ha. Ngin saya sembiang lesai kesni. Ku blai sibun ya ro itrai. Amen.